Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajowai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Shigol kapa u Rainjoy well wartede ula thep persya ya ka Mautawar SC ha ka jingyakun ya ka final kala penlong ya ka Pokse SC bakan Yora ya ka Lempung yakun jong ka second division bala penyai da ka Shillong Sports Association Hamadan SSA Stadium Hapolo nega singi palai ka arfuai tarik no pra arjar arfulai. Ya kani ke Shigol u Rainjoy well ula yo ban thep ha ka minute ka ba life ar jong ka kelas step kapok CSC kum kala adu kala Yora ya kasong pisa kapa Sanpo hajar tengka rengkat ke trofi bat ka Mautawar SC kala yo ya kasong pisa kapa Arpsan hajar tengka bat ke trofi ka khubor ka basong tanat na kabenta kini baro artli ki kenhun kalong ba kapok CSC bat ka Mautawar SC kila kiu sya ka kerdan first division ka ba kini le kai ha ka samoy ka banwan ka Meghalaya Bodybuilding and Fitness Federation kala pa yau kurwo ai kublai syaki nong job kibala mikmat ya ka association syaka World Fitness Federation Mr. and Miss India 2023 kabala long hanong ba Jaipur Rajasthan naduk ka khatsan tarik haduk ka khatnyu tarik no pra arajar arfulai hagane garansan ya ko peni doksa bala pelong da ka World Fitness Federation Rajasthan ka Samla Whitney McQueen Lingdo Mauplang kabala long ka ladu haga women's sports model category bat ka yokhur ya takma haga bikini model category katba ka Samla Sawakani Lakyang kala yokhur ya takma rupa haga women's sports model category bat ya takma renong haga bikini model category. Nagaliang jogi shenrang u Vivian Paju ulayok khor ya ketakma rupa haga men's Bermuda Beach model short category u Ebenezer Kongsit ulayok khor ya ketakma renong haga men's bodybuilding fitness category u Wan Raplang Tubru ulayok khor ya ketakma renong haga men's bodybuilding super body category u Pendap Bor Dekat ulayok khor ya ketakma renong haga men's bodybuilding junior category u Badon Kupar Karbhi ulayo rong haga kerdan kebah nriu haga men's bodybuilding athletic category lembat u Larem Mawya Sangma kayona kala penlong ya ka winter wellness kapa arsngi hasilong kata haga arpo bat arfoi tarik unok pra arjar arfulai ha state convention center ka Dr. Amy Daka Dhar kabadai ka graduate yoga bat naturopathy kala yatho bakani ka jingle kala banyarap ya kinong shimenta bat ka kwa baki briu kin wan shimenta khanang bakin sngoto kumno banya dayala de na ka jingpang ka met ka phat bat ka jingpang mat kum kada ka jing snok tilang ban le Christmas ka senjuk ki rangba snong Ribhoi district kala sam da ki jan kup sa cha ki longyeng ki baduk ki badai na ki lightly ki snong kata na ka snong yo maulong jarasi bat saw nong kharai ha ka jing sam ya ki jan kup sa lawan ban sakhi da ka jing don lang u Arpit Upadai u deputy commissioner ka Ribhoi district uba Bibi Makdo chairman ka senjuk ki rangba snong Ribhoi district kasenjuk kandang beteng ya kani ka kam ban sam jan kup saat sya kithan arpomer bat bernihan kum kadak kajing persya ya kajing sya kran ben jong chairman ka Raja Sabha ubadairu u vice president jong ka Ri India u Jagdeep Dhankar kaseng Bharatiya Janata Party hagani ke jela kala pelong da kajing ra plakat hakmat office jongka ban penrem ya kaleng persya namar bakani kajing le jongki kapen i bakim buram shu ya ka shuki jong kledo kayeng darbar thawan kabala pun kupbor lengba ka riti sensyar jongkari India
Kumban sipun kan mau bau MP ke TMC u Kalian Banerjee ula pertho bot ya ka sur keren jong u Jagdeep Dhankar ha ka jing khi jong ki MP ka Liang Persha ha phalau jong ka parliament ban Persha ya ka jing sha suspend ki Shispa Sahu Arngut ki MP na ka ne ka dorbar tlang ka bamanta ka kunhun Rwai Choir ka bala paunam bha omtang hapo ka jala Meghalaya Henry Shabar jong ka jala bat kumju ru Shabar jong ka ri India ka Aroha Choir ha ka khat pratarik mentau bunai no pra arajar arfulai kala rakhi ya ka advance Christmas daga ba penlong ya ka concert ha old guest house jong ka school ba North Eastern Hill University Shillong utung shop ba pau ha ki film khasi uba Fabian Saukme ula khlat no haka arpau tarik uno pra arjar arfulai kajing late on tap don burom ya kamet basa jong u kan long haka arfu artarik mentau benai no pra arjar arfulai haulum jing tap balang Catholic laim kra uba Fabian ya uba jukot e uba kit ula sedang maniadon menta haka kam ak film nadu usnem arjar sipo udairu uba tray haka office jongka tenat PWD buildings bat ki film ki bau lai don menta ki kentup nadok ka film Bainong, Junam, Rengkat Batpi, Haban Tony, Pengop, Lanot, Yanopin Keno, Satar, Kadau, Bat Kiwe Pat. Kayeng dorbar ba jong ka Lok Sabha kala menjuri ya ka Chief Election Commissioner and other election commissioners appointment conditions of service and term of office bill 2023 kabadai ka an kaba penbait ya ka rukom tungkam ya ki officer rangba jong ka election commission lada gani ka bill kalong an kamut bakan don ka komiti bantung ya UCEC bat arngut ki EC hapo ka komiti ki don laingut ki khot katau menteri rangba do jong ka ri unong yalam ka Liang Persha bat uwei menteri sarkar namar ka jing yo rung jong ki arngut ki brio hapo yeng dorbar jong ka Lok Sabha hakini ki hindiat sngi balalej ka sarkar pedeng ka don jing tmu ban weng no ya ki pulit Delhi na parliament bat kan IT no sya ki Central Industrial Security Force lane ki CISF laong ba ka jing ya penbait menta kadang ya bat marsendap ban penbiang ya ki jing don kam ka CISF kan shimtino ya gani ka kam na ki pulit Delhi ki MP ka Liang Persha ki badan hapo ka kenhun jong ka India ki layat kijat na parliament sya Vijay Chok ban penpau ya ka jing Persha jong ki halor ka jing sya suspend ki Shispa Sahu Arngut ki MP kila sedang ya gani ka jing ya kijat jong ki na yeng dorbar ba ka barim bat kila perta bat lara ru ya ki plakat ban peni ya ki jing Persha ya ka sarkar menteri ketenat ka koj ka khia jong ka sarkar Assam u Keshab Mahanta ula ong ba jing pang covid kam don satya ha Assam henrei ula betha ya ki nong shong shnong ka Assam bakin long gi ba pikir bat pek ngor bha khnang ba on na mailat ya gani jing pang bakan yo rung khle biang ha Assam la keren ya kani hadien baladon katto kat ni teli ki jela ki ba ka jingpang covid kala sedang biang unong bishar ka first additional district and session court jongga Haveri district ularai penrem da ka baset patok newsnem ya wei pulit langrot u soma shekar bhemapa kumkum gara namar ba upni da ka certificate top ban yok kam pulit u kumkum magara udai upulit bala pha sha city armed reserve udai na kajat kumkum magara jong kajat benreu balija henrei upen i ya ka certificate ba udai na kajat benreu channa dasara khnang ba unyo ya bha na ka scheduled cast tang sau sngi hadien bola job ya ka Big Boss Telugu season 7 upalavi Prashant ula syaset patok namar ka jingye syo ya dat ka bala jaha ka khat nyu tarik uno pra Shabar jongga Annapurna studio ka badon ha Hyderabad layalam yu syeng bishar bat layalam yu sya Chanchal Guda jail nak bentar jing toket ka ba khat sau sngi ha ka sngi ba pen benai ginong job jong ka Big Boss kala mi ke jing ya kulmar Shabar jong studio ha ka ba kinong kersyan jong kinong yakun kila penjat penpra ya ki henriu teli ki kali jong ka Telangana State Road Transport Corporation ya ka kali ki pulet bat ka wei ka kali private ki kali jong kinong yakun ha ka Big Boss ru kila sya penjat penpra
Ki pulit kila register case ya operasyon, bat kila kena baki day ki brio jong ki batau jingkulmar. O Menteri Rang Bakdok Gari Narendra Modi ula phone ya chairman ka Raja Sabha Jagdeep Dhankar ban penpau ke jing sngolem halor ke jing syak kran ben jong hau MP ke TMC Kalian Banerjee da ka ba Ukraine perthuk bot kumbale Jagdeep ha ke jing kran phone Modi ula ong ba ke jing le jong MP ke TMC ka dai ke jing le ka ba long klem akor bat ka bakta ya ke syuki ka ba hakle do jong ka ying dorbar ka Ukraine menta ka telang ka don hapdeng ka jing namar ba ki nong thau an jong ka United States kila pen sange shwa shipor ya ka jing tmu jong ka US pan a jing yarap ya ka Ukraine ki nong thau an na ki artli ki seng kata na ka Democratic but ka Republican Party kin shim ya ka rai ka ba menta usnem kin namla pan a jing yarap ya ka Ukraine but kin hap ban shong perkhat biang hadu usnem ubatmai Tangshen, President ka Ukraine, Volodymyr Zelensky, ula late sa US ban panjing arap na President Joe Biden, namar ba ka Ukraine, kadon hapadeng ka jing ka bakraw. Namar ka jing yay biteng jong ka Israel ban ter ting ha Gaza, President jong ka France, Emmanuel Macron, ula ong ba ka jing yakon persya, yaki leno kam shim daypat ban syu penmadan naphang yaka Gaza, ne ban syu penyap naphang, yaki pat ba ki ba luy-luy. Ula kentu ya ke Israel baka daiban sange no shisendon ya kane ke jingle jongka namar ba ka mensim breu ka long ka bakordor ka jingyap breu ha Gaza nado baka Israel kala hertma ya ki le no Hamas hadu menta kala kot syaka arpo hajar ngut life lai ngut ki breu kila yap ban nyu pesan ngut pat kila mensau ha ka jingther namding ka Israel ha gi benta jongka Gaza ka Israel hadu mentaru kadang beteng ban kenra yaki kitem jong kile no Hamas hagi benta baper jong ka Gaza ha ka wei pat ka khubor ki sipai Israel gila kamba arngut ki sipai gila mensau namar ka jing siat rocket na Lebanon syakitain basyate jong ka Israel O Menteri Rang Bakdok Barim jong ka Pakistan Nawaz Sharif ula ong ba omdai nakadaw jong ka India lani nakadaw jong ka United States lani ka Afghanistan ba ka yok ka kot ha Pakistan kalahir nrei ka dai nakadaw yim bat ka jingle hi jong ka Pakistan ula keno ba ka daw ka dai nagsipai ki bale butto ha ka election arjar katpra hadu bakari kalahir ha baro kiliam ulaong bala slot no ya ka borsen sya na khti jong daga ba pengat hagi kendon ain ki bom don nong rim namar ba kidon ki breu ki bakwa ban wanra da ki weipat ki ban sen syar ya ka ri Pakistan ki nong apahra jong ka kat leng sun han New York ki la yok kurup khat nyutli ki kuli ki bala buri hau diaper jong ki klung lalap ya ki kuli dei leng ba ki machine ki ba pek ya ki tiar gitar jong ki breu hakat leng sun Utrai, ula ong ba umtip ay mano babu ya kikuli hapo o diaper klung nrei kamadien ula suba bakala bandai ka samla jong Uta utrai ula sya pengat haki kendon ain bat ka jingtok ket ya kadang ya syakman. Watla kiri baper jong partai kila karpat ya ka Israel bakan sange no ya ka tma Gaza namar ba ki mensim ki ba lui ki do Nrei Menteri Rang Bakdok ka Israel Benjamin Netanyahu la pen hitriang dak baong baka Israel kanam sange setia tak hadu baka nala ban penduk jait sendon bat ban penyap lut ya ki leno Hamas Netanyahu la ong baladaki Hamas kidang don ka Israel kanum yo syongsuk bat ka jingma kandang yayap ya ka Israel khna obarang shipos nem karta ula siat bakla ya ka para la jong da ka suloi na ka durkhmat jongka kani kala ja ha Florida ha United States of America uni khna obadang shipos nem karta ula yo e ka suloi na ka wei ka kali ka bamdan breu ula itho aki pulet ba uklemut ban siat nrei ka suloi kala bathai hi ha ka por bo ushim bat ka leit dei penban na ka durkhmat jong ka para jong ka badang prasnem karta la penkit no ya ka ta ka khna sha St Mary's Medical Center bat kam don jingma ya ka jing im joka kanong tho khubor ka bala klalong kum kanong thau an ha Russia ka Yekaterina Dontsova kala tep ya ki kot kisla jongka na ka benta ban ya khun ya ka election president persya ya Vladimir Putin
Kadai ke bria ko berjiala persyak bahaya ke jing hiertma jong ke Russia ya ke Ukraine. Kalau tep ya ki kot keselai jong ka syaka Central Election Commission. Menteri Rang Badu kari India Narendra Modi ulaong baka India kadai kari ke bahakmat ke bakwa ban penek biang ya ke syongsuk syongsan hapadeng ke Israel bat ki Hamas. Modi ulaong baka India ke keloi ban shim ya kanu ke bentaru kenang ban wanra ya ke jingsuk. Kajingpang kolera kala sapriang state ha Zimbabwe bat hadu menta kila don arajar sanspa kat kendai ngut ki briu ki bala yo ya kene kajingpang tang mentau benai nok pra. Ki bala yap nagane kajingpang hadu menta ki don ripu arngut. Ka Zimbabwe kam i don lenti syu bani kun persya ya kene kajingpang. Kumta kala rai ban syu inject tika bet ya barok ki briu bani ada nagane kajingpang. Menteri ketenat yadari jongga Israel Yoav Gallant ulakop baka Israel ru kanang kumnu banyada yala di naga jingsya tambor hagi brio ki banabar ulaong ru baka Israel kanam ngap jar halor ke jingter namding jong ki leno Houthi ha Eilat port Sheikh Mishal Al-Ahmed Al-Jabar Al-Sabah ula shimti kum emir batmai jongga Kuwait bat ula bamsmai ha Kuwait National Assembly Ula pateng ya kejinglong emir emir Sheikh Nawaf Ahmad Al-Jabar Al-Sabah ubalakhlat no haka khatn riu tarik no pra arjar arpulai. Sheikh Mishal udai unong sensyar uba khatn nyu jonggari Kuwait. Hadu prahajar sispa kendai pun riungut gibriu gila syakta haka jinglen shop kabor mariang hagini gi nriu sngi gibala lek ha Sri Lanka. Kini kita gibriu nagi arhajar laispa kendai pesau teli gilong yeng gibala syaklen shop ha ke jing shlei bat ke jing ke ariong nagadau ke jing jur slap palat. Kesorkar kelapan mi ida ke jing maham ya ki pajba bakin pikir bahaya la de hakum kani kapor kenang banom mi kino ke jing ja ki basmusi. Ki Dr. Kena lani ki Junior Dr. Hari Bilat. Kila sedang ya jing ya ki kebalai sengi ban pen ken mau biang ya ke sorkar bakadai ban pen baik no ya ke jing siu ke batemai na benta jongki. Kila pen bena balada ke sorkar kam sengap ya ke jing dawa jongki. Kin sedang sa ke jing ya ki sange terekam ke bah nriu sengi. Naduk ka lai terek u kela lengkot jong senam batemai. Ke sorkar Malaysia kala maham ya ki nong syong senong jongka. Bakin penkrek lepa yala di namar bakan don ke jing hap slap ke bajur hakikat tu kat ni gibenta jongkari. Haduk menta lapen ken riak jaka lepa ya ki lai hajar sispa lai pu arngut gibriu kibasa ha Kelantan Perak bat Selangor. Ki lekno Houthi na Yemen kila berngem ban hiertma ya ki jahat jongka United States ha Middle East lada ke US ka yakun Persya ya ki Houthi kibana Iran. Ki Houthi gila berngem banter de ki namding bat ki drone ya ki jahat jong US lada ka penibor ya ki Houthi ha Iran. Kitu kilong kimat kublai.